Kelam da jer kerteng yano re yano. Ane kelam da thau kerpang yano re yano. Kane galong tangka video ban ajing syai lang ye ki para brio. Kam tam para kasi. Kam tam hagini ki por election minta. Namar haga por election kumne ni syayo sngau bun ki kertong ni ki nongelap election ki baang. Lada ki wei ki parti ki ai pisaya pi. Shimbait Henry ka bot pat ai syengi nai ai chato. Kene ke jingkren kalong bangi syayo sngau barbor na ki nongelap election kelam da jer kerteng yano yano. Hato kene ka rukam berkejingkren kalong ka badai. Haga jing sngutu barit jonga shimat na sngau bakane ke kentin lane ka rukam hikai. Daki kandidat baki nongelap election ban ong shimbait ya kepisa. Baki ai ni kiterwahan raya ka vote pat ai syengi. Ngam sngau ya hab bat ngasngau ru bakalong ka babakla. Namar balai. Namar ladangi ong ye ki beriu shimbait ya kepisa bat ki ai ki por election kumne. Henry ya ka vote ai pat yangi. To bam mapi tang ya kepisa. Ngasngau bakane ka rukam hikai. Kalong ka babakla haduk kata-kata. Namar kalong kumangi hikai ya ki para beriu. Ban bam sap bam klub na ki wei. Namar ken mau kanu ka jingshim pisa. Klem dale ya ka hok. Ya kata ka bangi pa. Kata hi kadai ka bam sap. Ne ka bam klub ka bangi thog ya ki. Kumta lada kum kane kami ka jinghi kaya ki por election kumne. Kan sa penlong ya ki beriu jungi. Ban om salia ban bam sap bam klub. Wat ya ka bahe. Namar ki ay baro ki sedang na ki baret ban poy siya ka bahe. Bat day ka jing suthet kum kine ki jinghi kaya. Sa jelay ka bam sap aga jela jongi baro ka way. Namar ken mau. Haba la bam sap shisen. Kan kelalong ka raibi. Bat ka jingkerni. Bat kan setiap merau ru shisen ka sengi. Yanga bat yapi. Syubu lada mangah ka porilap election. Ngaong bangan da jam. Ngan rat dingkong ya ka bam sap aga jela baro ka way. Kat ba ya ki pait ba apat na hikai ban bam bait tang ya ka pisa naile hok lana nai ai ka vote syaki. Hato kata kam demo ka bangalapan paul pa yala de bangadai uba bam sap anda ngalajam. Haga jing shisha ki kandidat ne ki nongelap election. Kila day ban seneng ye ki pait ba nong tap vote. Bombit ban le kumta namar ka long ka basniu. Patap da ka hok jang pi. Namar ka kam sinshar khadar ka day ban long ka bakhuit bat ka bakentang. Pau se haga kam ka bakentang. Tang ban kwan mentoy ye ka jing job. Salia pat ban hikai bat ban le ya ka basniu. Ban bam tang ya ka pisa an nai trei ai. Namar ban syutare kelumar ya ka pisa. Klem ko hok shisin ka sni. Kan sapen pisa yang abat yepi. Kumta pat ba ba ye lang bagane ka video. Ngan ong yepi. Wat ko ngu wat le kumta kumbala hikai yepi. Henry persyang ban le ya ka bahong. Ban tap ya ka vote da ka bakhuit bat ka bahok. Ya uno ukertong uba pi mon bantap to tham dan bala ban khang ya kata kamon jang pi bat ki ai baro ki de ban long da kamon jang pi Henry ban chutaneng ya kapisa kam long ka babha wat ong bagadai ka por election nin shimbat nin bambat namar ka neru kalong ka pam Henry ken mau ada pi shem ya ka shisen kasni kan sa penlong ru ya pi Bapin sa siyem bunsin kam bunsin bat ya ka baheru pim salia. Bat hangta ka bam sap bam klub jonga jongpi kan sapau. Bat kibriu kin om syen ya syu yanga bat ya pi lano ru. Kumta kiar ban sedang na ka bachisin. Namar yo bakan lam ka ba arsin laisin bat junam. Kumta thiet ya ka jingya dai para briu. Da ka jing e am da ka spa.